gạt bà nga đang trong ban berkat kamen sim kas ngô khus lai ki jing long jing man ha ka per thei akat no ngas ngô shir kei vai di thu cha me ngai ai pa nga pendem ha jing duai ha jing dum jing ken ja jong kami nga kang cha me atra kem ka bo trong mi áp lê ngas ngao thu ngam long rap ya